Kublai da kababuram ya phi baro ngakwa ban pensyai kendian kane ka channel jongi kalong ban kren ya ka jing sisha jong ga jinget jong ga balang catholic bar ka jing thmu jongi kalong ru ban pen scam ya ka jinget jong gi pai renget jong ga balang catholic ka jing hikai jongi kalong halol kanorim jong ka bible bar ka jing hikai bahayar pateng jong ka balang kapang kabangan kren hapi menta kalong syapang ka trinity bakhoi don ki bakantat ya ka jing hikai ka balang catholic syapang ka trinity bakhoi ki ong ba kalong ga babakla nama om sem la tho ha ka bible tu pai menta ka bible ka pen I hangi syapang ka trinity bakhoi kita kilong penungkong don tang uwei ublay Deuteronomy kalenong kaban riu kat khot kabasau Markus khat ar de khot ar khundai Shthi penungkong jong Paulus apostol sya Timotius kalenong kabaar kat khot kabasan baar ukpa udai ublay Deuteronomy kalenong kabalai puar kat khot kabahan riu kasithi jong Paulus apostol sya ki Kristan hakolose kalenong kabanungkong kat khot kabaar ka gospel jong Matthews kalenong kabaar pusan kat khot kabalai pusau gospel jong Lukas khat wei khot baar kasithi banungkong jong Paulus apostol sya ki Kristan hakoren khatsan de khot al pusau kasithi jong Paulus apostol sya ki Ephesus sau de khot ban riu kasithi banungkong jong Paulus apostol sya ki Kristan ha Thessalonica kalenong kabanungkong kat khot kabanungkong gospel jong Yohanes kalenong kabaar pho kat khot kabakhanyo kasithi jong Paulus apostol sya ki Kristan harum kalenong banungkong dukhot kabanyo balai ukun u Jesu Christ udai ublay Yohanes iwei dukhot iwei hado khasaw lenong bapra dukhot san phopra lenong arpho dukhot arphopra nakakam jong ki apostol kalenong kaba arpho kat khot kaba arphopra basaw umensi makhut udai ublay Yohanes khatsaw dukhot khan riu hado khanyo dukhot arpun riu lenong khan riu dukhot bahnyo hado khatsaw nakakam jong ki apostol kalenong kabasan kat khot kabalai hado basaw lenong khat lai dukhot baar hado basaw lenong arpuwei dukhot bashpho hado khatwei na kini ki jing pensisha bat hapo ka jing penyat umen se makhut uwa penyat ya kabalang ha ki jing sisha baro Yohanes khan riu dukhot khat ar hado khat lai Pedro na ka lenong ka bakhat saw dukhot ar pusan hado ar pun riu wala ngimla ban shem ya ka kantin trinity haga ktin ublay kabalang Catholic pan kahikai ba kilai person kidon tang uwei ublay namar ngilayo I ha ka bible ba kini kia trei lang rengkat u Theophilus bakhut jong ka Antioch u pendon kam ya ka kantin trinity house name shispa prapho idi bulatho ha ka sithi jong u sya u Autolycus ba ublay ka ktin jong u bar ka jing sta jing semphang jong u kilong ka trinity ha ka ktin kri kamon triados hadin gatu ganis nam u Tertullian ula pendon kam ha ka kantin latin trinitas ha ka jing tho jong u
on modesty. Utho Shapang ka Trinity kalong tang uway ublay. Ukpa, ukun, bat umensim bakut. Haka kitab Genesis kalanong kabanongkong gat khot kaba apon riu. Ublay, ukren, haka plural, ngin. Kamot, kini kia trailang. Kane kapan sisya ba kia trailang, ngin syam, haka kitab Genesis kalanong kabalay gat khot arpuar, khatway gat khot banyaw. Kitab jong Isaya, nyaw gat khot khat saw. Kitab jong Ezekiel, khatway gat khot basan. Lenong lai penreu dekhot arpenyo. Naga kitab jong Joel ar dekhot arpopra. Naga kitab Malaki lai dekhot banengkong. Don atali kelenong kiba pen I syai baha ba kilai pesen kia trei rengkat kita kilong banengkong. Naga gospel jong Matius kelenong kaba arpopra. Ket khot kabakat pra hado khat khandai ujisu laong yanga la ai ka bol baro habneng bat ha khandau khilej namar kata sia ki jai ben re baro bat to penlong yaki kisenran jonga penbaptis yaki haka kerteng ukpa ukun bado mensim bakhot bar naga gospel jong Yohanes kalendong kabanongkong kat khot kabanongkong bat khat saw katho habasdang kaperthai kaktin kaladon bat ublay bat kalalong ublay kaktin kalawan long do bat kalasong sa bat ngi layo I ya kaburom jongka kabadap da kajingai ai bat kajing sisya kaburom kabaya daidur bat ukhun bamarway jo ukpa Hangning yu Ishai ba ukris uday ublay basisya upasan baar jongga Trinity. Paulus bakhoi uong. Ukris ulong kadur ba yu I jong ublay pom yu I. Ukhon fransngi kijen thau baro. Naga chithi jong Paulus apostol siya ki Kristan ha Kolose kalenong kabanongkong gar khot kabakat sang. Kasithi sya ki Hebrew kalenong banongkong gat khot kabalai ka ong. Uni ukhun ulong kajing phalang jong kaburom ukpa. Kadur jong kajing long blay jong ukpa. Bat ukersyan bat penrenti ya ki ai baro dagaktin badon bor jong u. Enda ula penkho yangi nakapom ula syong hagamon jong kaburom blay habneng. Kajing hikai kabalang Katolik syapang ka Trinity bakhoi kamdai kabahikai hi jongka Henry lahikai halor kanong rim jongka Bible bat kumju na kajing hikai bahir pateng jong kabalang. Shua ban penkun ko para bangit bat para log barok. Kenang ba penla ban smotu kambha ya ka Trinity bakhot puleru ya kini harum. Matius lai dekhot khat reu hadu khat nyau lenong khat wei dekhot ar penyau Markus khat ar dekhot ar pon khandai Lukas sipau dekhot ar pu ar Yohanes sipau dekhot lai pau pra lenong khat saw dekhot khandai hadu lai puai lenong khat reu dekhot khat san lenong khat nyau dekhot basipau Ephesus saw dekhot ban reu nakisithi banongkong jong Paulus apostol sia Timotius kalenong gabaar karkhot kabasan naga Catechism of the Catholic Church kanambar kaba aspa lai puar hadu aspa andri punyo Kublai Shibon baru blai unkor khu kurdo epi baro.